Kajingnya kanat kapadangjor ha Middle East kajingnya le kalanang kiu biang hadien kajingnya Ther hapdeng ka Iran ka Israel bat ka United States. Hakawai kajingja kabahe ladon kajing thai kabachor ha kanongba Isfahan ha kabakawai ka ammunition depot kabakongsan kalasha Ther. Kajingnya thu kubor ki ong bakani kajing Ther kala banlong kajingnya trelang hapdeng ka US bat ka Israel takabapendon kam yakipom ki bakhia Haduh 8,000 pound ki balatip kum ki bunker buster bombs. Ha kajubab ka Iran kala siat da ki misail sha ka benta pedeng jong ka Israel. Ka shipa Israel kala pentip bawatla ka Iron Dome kamla bante la kamlut ya barok ki misail Henry ki babun na ki la sha penhap lani lahap ha ki caka ki balaj bad shem ladon ka jingap brio. Ha kaju kapor ka United States Central Command kadang peteng ya ki jingele persha ya ki Iran lengba ka operation balatip kumba operation Epic Fury. Ka jingtimu kalong ban penpra ya ka Navy jong ka Iran ki misail batru ya ki jingtei ki bakershan ya ki kenhun jingele baka Iran ka kershan. Henry ha kaliang jong kasan hima la yo iru ya ka jingkela. Ki jingetu kubor ki pen I ba President Donald Trump ula pen pau ba ulala ban pen kut ya ka ni ka jingele ha kapor saw Haduh riu tayo wat lada ka Strait of Hormuz kampat pli pura. Kani ka Strait of Hormuz kalong ka bakongsan ba namar kumba 40% jong ka umpniang jong ka perthai kaya leng ba kani kalenti. Ka jingkhang jong ka kalasdang ban kata ya ka yo ka kot jong ka perthai da ka jingkiu dor jong ka petrol bat ka jingdona ki supply. Wat lao Donald Trump Ukraine Japan ka jingasok Henry ka United States kadang penbun ya ki shipai hakathan. Kaling suin tma USS Tripoli kalapoy ha Middle East bat lapha ru ya ki shipai bakerpang bat ki ground forces ban pen klan ya ka jingyada. Ki he sorkar ki ong baka US kayat ha arteli ha arlenti ha kajuk kapor ka jingyade bat ka jingyakren. Ka jingyakren kadang ya chakmat Henry ka jingyade ru kadang peteng ban pendep ya ki jingtmu military. Ki riu shampang ki maham baka ni ka jingyat ha arlenti kala ban wanra ya ka jingya perkhat bat ka jingya artatin. Wat lada ka jingyade kala ban kut hakini ki tayo ki ban wan ka jingkhang jong ka Strait of Hormuz bat ka jingya kanat ka padang peteng kadang bu ya ka perthai ha ka jingma ka bakraw. Ka jingya kanat hakini ka than kadang long ka bajiliu bat ka bae ban yo ilupa. Ka jing ikut kat ba kiri jong ka perthai ki dang pet benia ya ka jingya jong kini ki borba.